Khublei ïa phi paralok baroh. Ha kane ka video ngi pyni ïa phi shaphang kumno ban shet ïa u putharo lane u pusan ïa ba ngi ong ha ka ktien Jaiñtia. Ki ingredients lane ki jingdonkam kiba ngi pyndonkam ki long u khaw ba la dep tylliat lane u grinded rice, nangta ka um, nangta pat u khiew saraw lane u win mo ba ngi ong ha ka ktien Pnar. Ïa une u khiew la shna da ka khyndew. Te ha kaba nyngkong eh ngin shim ïa u khaw uba dang tylli bad ngin sa phah tylliat ïa u ha ki kor tylliat khaw haduh ba un da lwet bha, haduh ba un da kylla long powder. Te mynta u la kylla powder une u khaw la dep tylliat. Te ngin shim ïa une u khaw ba la dep tylliat bad ngin sa khleh lang ïa u bad ka um. Te mynta ngi la khleh ïa une u khaw bad ka um. Bad haba ngi khleh dei ban ai antad ka um, dei ban da ai bun than khnang ba kan ïadei u khaw bad ka um. Bad namar lada ai um than kan sa tuid bad un sa ym long bha ynda la shet. Te hadien ba la dep ban khleh ngin buh kumba 1 kynta khnang ba un ïoh ban da jem bha. Te mynta ngin sdang noh ban shet ïa une u putharo. Bad shuwa ban shet ngin syang bha ïa une u khiew haduh ban da khluit bha ha ka ding kaba meh bha. Bad mynta ngin thew ha kane ka pela khnang ba ka jingheh bad jong u kan ïa ryngkat. Mynta ngi la theh ha une u khiew uba la khluit bha bad ngin sa tap da kane ka jingtap kaba la dep pynkhluit bha ha kane ka ding kaba meh bha mynta peit. Te mynta ngi la tap ïa une u putharo bad ngin ih kumba 1 minit lane 2 minit khnang ba un ih. Bad hadien kata ngin sa peit ïa u. To peit, hangne la peit, u la ih bha peit mynta. La ih bang wan bang. Te mynta ngin sa shim ïa une u putharo da une u khiew. Ngin sa buh. Wow. La ih bang bam bha. Ani da don ne soh ka doh sniang ne ïong bad sitni u la bang bha ban bam. Hynrei nga pat mynta ka sngi nga kham pynkhreh kita. Don tang une u putharo. Tang ba kata ruh u bang. Ali, ngi dih sha na mano ba la kwah ban bam ïa une u putharo jong ngi. Lada phi sngewtynnat ban peit ïa kane ka video, sngewbha ban share, like, subscribe bad sa comments kum ka jingai mynsiem ïa ngi ba ngin nang lah ban pynmih shuh shuh sa kiwei pat ki video. Bad khublei shibun eh, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.